gas kena kedai ke YouTube studio dashboard jonga. Hakane ke video ngan pen pi Kumno Ban upload ya ki video jong pi step by step full setup easy guides. Pilaban pe ya ke video hadu bekut kenang ba pin nom mes ban setup ya ke video jong pi haswa ba pin public ya ka hapo ke channel jong pi. PE mentang adon hapo ke YouTube application. Nengkong ngan pen pi Kumno Ban upload ya ka video normally hachwa ban set up ya ka. PE ya kena ke profile icon klik na ke section. Draw hang na yaw knam. Klik na ke plus icon ban upload ya ka video. Ki video ki bangila dep ban edit hapo ka mobile phone jong ngila ban silak ya ki ban upload ya ka video. Nga klik na ke section next button. Anda ada ban select hagne ke section PE ke option visibility bangat rohang ne klik na ke section nang ta select ha ke option on listed wat nam ai shwa public kena kedai ke important ke bakhuj bahan nak benta jong pi ashwa pin public ya ke video jong pi klik shwa na ke option on listed nang ta klik upload ya ke video PE menta ke video kala upload hapo ke YouTube channel jong ni. Mentangi hab biang ban lek capuk ke YouTube Studio application nang ta seklik na ke option content. Hapuk ke section content don ke toko video ke bidang sudah upload PE ke option view all select na ke benta ban yu pe ya baru ki video jong pi hapuk ke YouTube channel jong pi. Anda pada ban select na ke toko section PE ke video ke bidang sudah upload hang ne select na ke toko video. PE hang ne ya ke option edit section PE hang ne ya ke pencil icon ke button pedang du klik na ke section ban edit ya ke video. PE hang ne ya ke section ke babun nak benta ban edit ya ke video PE hang ke option show more klik na ke option ke pen isi bun ki detail ban set up ya ke video haswa pengin public ya ke apo ke YouTube channel jongi. PE ru gas ya kena ke option visibility bengal depan set hang on listed namar ngampat public ya kena ke video kat ba ngampat depan edit PE ya kena ke section pencil icon button na liang kadiang klik na kena ke section hang ne pila ban change ban ade ki thumbnail na ke benta kena ke video jong pi ki thumbnail ki ba pila depan shna po ke mobile phone jong pi pila ban klik ba select na ke option change anda select na kena ke option ki dur ki pa po ke phone gallery jong pi nang ta pi select ki kan long kum ke YouTube thumbnail na ke benta kena ke video jong pi anda la dap ya ke to option PE ke section button na pedang du done select bat klik na ke option ke thumbnail ke la create successful ya ke to ke video jong pi ta hang ne ban ai ke kertang pila ban ai ke kertang jong ke video kat kum ke kertang ke ba ya dai ha ke to ke video jong pi kumno pi ko ban ai kertang sepang ke ai ke to ke video jong pi ai ba ya ke best nim na benta ke video the next part hang ne PE ngan move to the next step tong in add shwa ya ke description ke ai ke description PE hang ne description ke dai ke baton kamba yang ni ban add na benta ke video jong ni knang ba ki bru kin sing thu ya ke video jong ni ke YouTube ru kin sing thu ya ke jingmut jong ke video jong ni ke kertang ban add ke description copy shwa ya ke kertang kumto klik copy on double tap copy ya ke kertang jong ke video klik na ke po lek hapo ke YouTube description jong ke video nang tapi hapdang du ngalada ban page ke kertang jong ke video dengan pen EP direct dak bangan lek hapo ke YouTube channel dan nang tapi ngan klik bat play ya ke way ke video nak bentaban pen e kumno ke description ke try kam PE menta bangala open ya ke video ban check ya ke description PE hang ne more option button na liang kamon klik na ini section more button nang ta hang ne PE ya ke option see more button na try do tongin klik bat select na ke option kenang bagi yo ban page ya ke full description jong ne ke video ta hang ne PE ya ke section hang ne page hang ne PE ka to ke kertang ke banga post apo ke description nang ta ke recommend
description jong ha banga tho hang ne nak banta ba phin thit ye gane ko product banga at ye gane ko product ha po ka YouTube description video jong a tanang ta pi hang ne apa video cha phang jong gane ko video kumno phin ai nak banta jong gane ko video ngala IP ka description ka ba best ka ba phin singo tho gane ko video ka dai ka banga ba tai pi cha phang kumta ka banga penton kam ye kiap kumta ka banga use ki clip ki voice ki music kumta na ta pe hang ne ye ka web pat ka option na hang ne follow me ka dai cha phang jong a phila ban follow ya sa telegram phila ban contact nga how ne email business nang ta pi hang ne ki link ki banga recommend na ta jong phiru hang ne ki don ba phin yo ban penton kam ye ki tanang ta ki video ru la da pi page tra pe hang ne ki video ki banga da ban upload hang ne rewatch important video nang ta ka men ki badon kam bha na ka banta ban public ya ka video jong ngi dai ban ati ki tak ru hang ne kum ba sao na santali ka dai ka recommend ka ba bas bha ban ati ki video tak kini ki tak ki recommend hapo ka jalla jong ngi khnang ba ki video jong ngi kin recommend hapo ka YouTube ki ba don hapo ka jalla jong ngi nang ta pe hang ne pi ya ka ne ka option disclaimer ka ne ka disclaimer ngala tho ka pang nam ta ka ne ka video ka dai ka video ka ba save ka ba batai hok ka ba long khuj ka bala ban yarap EP kam dai ka scam video nak banta ki professional propose only kane ka dai ka disclaimer op tang ka disclaimer nga recommend ru hang ne ye ka wai pat ka option ka bang ong hang ne kane ka channel kam ju promote ye phi le ne kam ju bata ye phi na banta ki fake le na banta ki website ki bom long ki app ki bom long ki ter ki bom long nga batai na banta ki professional propose only ki balong khoj ki bang banton kam ki ba safe ki ba secure ki ba trusted link ba ki ne ki option ka YouTube kan itu ye kan ka video jong phi pat kan itu ru ye ki viewer jong phi ba na ka ai ka daw ki pe ye kan ka video nang ta phi hang ne phila ru ban shek ya baro ki full description jong kan ka video ka banga upload menta copyright disclaimer phila ban copy ye kan ka section pat ban page po ka YouTube video description jong phi tangan move biang support kan ka youtubestudio.com hang ne pe hang ne phila ban edit ye ka description kat no pi kwa ban edit kan ka dai ka example pangapan EP kumno pin follow ye ka step ban set up ye ka video description te ka singa click back sedin namar ka description ngala da ban pin EP next step pila ban don kam ye ka section ban edit ban set up ye ka video jong pi kum ka location hane ngala tho meghalaya la da pi click na next section pi hane size place pila ban tho meghalaya la ne India na ka ai ka jalla pi upload ye ka video select ye ka la jong phi nang ta ka monetization bat ka page promotion hane phi ye ka section bagi ai hane monetization click na ka section phi hang ne don chibun gibenta bat ka way ka monetization pila ban ton on ye ka monetization da ka ba click hang ne nang ta click on khanang ba ka ne ka video jong phi kan shna pisa na ka way ka view ka ba page ye ka video jong phi nang ta ka tax padane tak product ka dai ka ne ken pe hane ngan pani ye phi ka ne ka tak product ka don ha ka ne ka section pe hane ka ne ka dai ka product la da pi click ha ka ne ka option la ne ka product ka ne lam pi direct sa ka website ban thit ye ka ne ka smartphone nang ta ka page and promotion ha ne pi ye ka ne ka brand promotion click na ka section nang ta select no ka ne ka dai ka lenti ka ba shift by pi ban edit pat ban set up ye ka ne ka video jong pi nang ta pi la ban le try du hang ne pi ye ka community select na ka community ban ton on ye ka ne ka show like in this video kanang ba ki like in power ka video jong phi nang ta hang ne pi comment pila ban ton on ye ka comment pila ru ban invite ye ki collaborator jong phi kum ki friend jong phi ki badan YouTube channel la da pi select nang ne pila ban source ke YouTube channel jong ki pat ban at hapo ke YouTube channel jong phi haman lagi perlu ki ba pe ye ka ne ka video jong phi ke mut ka ta ka celebrator na lagi pralog jong phi ka YouTube channel jong ki ru kan recommend ha ka YouTube channel jong phi ta cha try do don gana ka option ka ba pi hang ne kas ka ba tang attribute pila ban select na ka section hang ne don ki benta ban at ki hashtag jong ka video pe hane pi ngala at ki hashtag na benta ka video nang ta pila ban set up ye ka license ka YouTube license pila ban set up la da pi click na ka section don at li ki benta creative commons ban ka standard YouTube license select standard YouTube license nang ta ban at ki ta click at tak nang ta hane pila ban tho khasi
FLIM kenang bagane katak kan recommend hagi keyword research kino ki pas search sekene kertang ya kini ki kertang apo ke YouTube ka video jong peru kan recommend hagata ke kertang lada ki page hagane ke kertang ka video jong peru kan sepau hagane ke kertang don ru ke option kategori pila ban choose ke kategori kene video jong pe chapang ki ai education gaming comedy entertainment film animation how to install kumta pila ban silak tanang tapi iya kene ka alternate content ru pila ban silak ya kene ke section nang ta suggest baik no namar lada pislak yes kene kam dai chu ka ba na ban ta jong pe namar kene ke alternate content lada pi use ki AI video ki AI music AI background kino silak yes lada pi use tangi original content ban upload hapo kene ke channel jong pe pila mun silak ya kene ke video no nang ta bak biang kene ke option anda pila dap ya ketok option iya kene ke section bagi ayane visibility mentala dai ban bu ya kepor bah ke video kan publik klik na kene ke section nang ta don hane sibun ke mentala dap hikwa hadin ba pila dap ban edit pila ban set publik instantly kene ke video jong pi kala publik ha kene ke por ba pi publik ya ka hapo YouTube member only part la dap hikwa ba kibru kim yo iya ka ha public section andrai kino ki ba subscribe ya ka subscription jong pi tang kita hai ki balaban yo iya ke video jong pe kita ki exclusive member ki basiu yo pe de ke pisa na ke benta papin ai ki video ki balong bas dan ki video ki balong exclusive ki balaban yarap ya ki agano ke benta pila roban ai hane private ke video jong pe kam public lano ru pila roban seja sangne sidual hane ke video jong pe kan public ha kita ke por ba pibu sampil hane pi mta me arajar arpan reu santarik ngaslak ne ka option pi hane ladang school daw hane pi menta sauterik hane ngala ban chus sau nang ta nga klik okay nang ta ka por pan nga klik reu ngaslak PM nang ta nga klik live pel kap mut reu live pel PM ngaslak okay nang ta hakane ke section set as a premier ka klik ke ke section ba kane ke video jonga ha oj menta ke por step nga set up ya ka handrai hakane ke por real life help pm jong ne ka arajar arpan real south rek jong upnai me ke video jonga kan public adin bangala de pan set up ya ke to ke section klik shift badan na pedang du na liang kamon adin ba pila de pan save ya ke to section pe hane automatically ke video ke lalong save successful tangan move biang support ke YouTube pehanengan refresh ya kene ka channel jonga pehane ladang klik ya kene ka video mangatang sudah setup pi hane premier in kendai award kapamutkan publik kene ka video ha kene ka por sao ume at real life help PM kene ka dai ke jingmut pan set up ya ka video jong pi ha chwa pa pen public ka po ka YouTube channel jong pi on tha pela dap pan upload normally guys kene video ka yarap ya pi pan set up ya ka video chwa pin public ka po YouTube channel jong pi ngangit pilas nya thu hi ya kene ka benta tongin ko dia video ngani pet pat next video